Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Kat ko mujing sa preng stat jong kanika video haki rensan social media ngilaban i ba menta ke mensim bashlur jong ki Bri U kala kham nyar menta ban yo i kham tam hakanika perthai menta tamba hakanika kenti ngilaban i yo ni uwei samla khanrau ubana Chennai Tamil Nadu ulapen i yakani dakaba uhiar na ka baik jong u lani kata ka arshaka jong u dakaba ulalej ban pelaj im yo khynnah school ubala shah ring ha ka bording ha ka surap ka badap baha yakani ka bajia la yo ban pelaj im badru la yo ban yo i lengba ka jingring da ka video lengba ka CCTV footage hakani ka video ngila ban yo i yo new khynnah school ba u la khalon hakani ka surap badru hap ru hapok kani ka hadin bola shah ring hakani ka boarding badru hakata ka por ukanan tamiz selelvan uba arfus house nem karta ka ba udang iaid lynti nang ni daga tuk jong u ulayo i yakani ka jingjia hakani ka jaka klem artatin ula sange bad ula hiar uni ukanan badru ula ra uni khynnah na ka surap ka badap sharut jong kani ka jingsha tan bording jong u uni khynnah udai ubrang shong haka class 3 badru hakapor bajia kani udang mut ban lej phai shaying badru hadin kani ka jingjia bad hadin bala yo ban pelajim lakit no ya u shaka cakas sumar